Kublai pi perlok barok hoj kinong kerchan ya ka channel ka jongi te kumba pitip hi ngade iyong rek bat ngadon hangne menta ban yathu ipi khandiat nomor ba ngila sim por ngila aslam plat ban penmi ya ki music video jongi kidan ki balak kali sepang ki music video jongi landong in release landong in penmi tengah kwa ban yathu ipi khandiat bat na menta gitu ki breu ki ba it ya ki jingrwai ki ba de ki nong rwai na ta ki de gitu ki khna ki badang sedang ban rwai ngakwa ban yathu ipi khandiat ba pilaya kali pibu ki jingkali pi tek singa po Facebook tengah kwa ban yathu ipi khandiat banane shakhmat ngindon rangkat bat pi na kapor sakapor kumba ngidon hangne music director jungi to bat roy sabong bat balai ngislam mat penmi ya ki jingrwai na marba kadon ka kenram hakaliang ka studio nang ta ngimla ban yo gitar jongi te menta ngidap da jing sokomen ngi pen i sepi ba ngilayo ban thit gitar jongi ban ngam kwa ban yuthu ipi khandiat ba hagane kata yo banwan ngin release artly lan lakumno kawe ka jingrwai ba ngi record hakane ka studio jongi tengah kwa pin sangap ya ki jingrwai jongi bat pin sangap ya quality ka longkomno te bat na banta gitu ki bakali nga spang ka recording ai phila ban tek singi phila ban art ngin ai ka link napo te phila ban art hang tu te ngin don rangkat bet phi ngin penmi ya ki tutorial video na kapor sakapor kumno ban snai ki bin omdei ba ngi singau bangila trim henrei kalong ba haba ngi kiu ngi kwa ba ki we ki ulang omdei bangin ya tantelai we ngi kwa ban ya kan tiulang prakhasi mo ngan ongna te khandiat spang bat karam kidon ki bakali nga kumno ban ram te ngaru hoj ngamdei professional rapa nomor ba kalong kom tamo kadai ka jing tristom tengah kwa ba uno ba kwa benlong nong wai la ne rapar pihak ban tristom nadu ka mensim jong phi nomor ba ngi ha ban ai ka jing it ya ka e ka bang ngi sutnat ban le omdei ba ngi skwa ban pau kan san klem ka jing tristom pin ha ban tristom te ban ngin don rangkat bat phi ngin ya snokti bat phi ro ngakwa ba phin ya snokti lang bat ngi ba phin comments ya ki video ki jongi ba phin like ba phin share ki video jongi knang bangi ro ngin yo man sim shu ban don ha sanda jo phi ngakwa ban phi khandiat ngin pin i clip ka bangi la dep shoot menta min ba ngi record ya ka jingrwai ka jongi te menta kane kamit ngimla ban record pendep namar ba idon sa iwe i nongrwai i donbok i badina nong stein insawan simenta kane ka jingrwai jungi ban personal ipi insa rwai lang hakane rengkat bat ngi hakane ka jingrwai Aslo lengo pun ki kasiki ong baju shale pichon dai lang ba karyam kan sha joki kan te kasi menta ngapat ngating yo le sengan yai bakla namar nga isi kajing pichu ki briwa pen penaya kum kita ngayo iha Facebook badon bapus kato kat ne ban ngayo sngeu ki jirwai bakar chapang ki ne Henry M kadelen ba kajing dum jong kajing mut jing perkhat kajing long mrat bom ju damat bach kwa tang ban yo lat ubakran kum ta ne kong uju so bang ban mat yak bad ubakran kum tau dei basneu ha bor perkhat lada phim nge sap yang ngaka eka bangan kan syakmat basap ya ki kan tim jong ngaka bagi tang yat lada pi ong lemba karyam bale sabat borki kelong kana ki bom petip karyam ka bet ki bom petip ka jele rang ba ki bom petip ya karyam kan sya ki bom petip ya kaji kwa ki bom petip karyam ban pen ileng ba habang apek sao don't carry